Kajing sarang kalong ya kajat menrio habayo I bagi samla kasi kilan nangkio ha Thoh katar kaban longkum kenuksa ban pen ilang ya kiwei ya kajing don kam ban don kijing Thoh bat kawei ni kot pule kabadang sudah ban pelat kadai kabala tip kerteng kum ka science glossary kabala Thoh do samla Emishaphrang dekhar kabala yo ban pelat Paidbah ha ka khat nyau tarik nailar araja arpsau ha ka tegas ngi ba pelat Paidbah ka kot science glossary nalo kajing don uba hame I talang pro pastor ka balang presbyterian thangran ubala pelat ka kot ha ka yingsa jong nong Thoh ka badan hasnong thangran west giant hills district laidon lang da uba ji tingkan temen basan uba perkhat sungo wahet nong kinoi kai ka rabison public english medium school ka nong ba Guwahati nalor ki weide kai ka lower primary school haran pau da ka jingman namar poi perkhat bon mi wei na ki khna skuban long kumu nong Thoh kot bon wan ra buram ya ka school nakalyang ba h talang ulong bo judan kot ki ban Thoh kum kini ki kot bat kalong ka ba ban Thoh kot ulo ai ka jing ro yo nong Thoh ubla wan ra buram ya ka yeng ka sam ka balang bat ya ka than hi boro ka wei man kajing ka kuni do pure ya ka ati sudi porwan kam jole do mustar Emishaphrang man ku ng sam ni layo ng sakto layo tay buram nang hatarta to arko nyaw do pasula dapat kam ji do mi do sai tak new shop wanga do jan pi ngale emi ka daws nyaw sarong kabay wa emi ka daws nyaw sarong bukan kha bukan he san kamu kon ko yu emi ka daw usnyaw sarong bukan ni ko kat kani ku do I pi wong live chukran lai nang e chuk yu pi ka chat kana lai nang e chuk yu pi ka jimut ka jim perkat ko start ko bat warranty wali mu chakmat le nang ye chuk yo laki wakam di sak talen yu ku apa ai jingkran kublai usamla Emishaphrang ba arpnyos nam karta ulong baka simpor hadu nrius nam man Thoh ekate kakon kata nadu snam arajar khan riu hadu snam araja arpulai bala Thoh haga ktin english la penjana shu professor agrida lapasam namar ka kam Thoh kot kalong ka ba bat ka ba juat bha ulong ru ba ya kate kakon la ru ban thiet online lingba ki online shopping ka apps Flipkart Amazon Bookscape but Notion Press Aki Shillong school janga ngasih tentang pan Thoh kumki poetry ki story Henry gedung mesar wan cimbut di pan Thoh ikene kot tang ba ngampoi perkhat de da gejing rap jang blai prakran najrong pangala pan pendek loy ikene kot nyala ya bertembi Paidbah eka tax ni apa ngi perkhat pan Thoh ikene kono kot kamlong kapasuk namar nyihap panwat Hamtam ikani ka kot tang ai kerteng science glossary ka bai de kum ka naga kentin pat chaga jimut punsin ga cham ba ka jimut bat ka meaning pat ka don chibon ki meaning bat kata ka jimut pat kata ka kentin cham bon ki de ki chu andre ka sengo yo ble banga don iwei perlop iba kerteng I profesor agrida lapasam kilala ban pembej ikicing pakala junga hadu UE hadu ustad pi menta ka perthe online tengil ye kene ka kot iladap ikran bagi company kila banthit na ki online shopping kum gi Flipkart emas nasnyaw komen hat dukat tengate wa em khna snong kila snong thangran ni snong maya gyonga wa juk snyaw ra menu kelo ni khna khnro kau nu khna waje wa wanra ye gani gat jing Thoh kam tam ye ni kot ko ye kulai dane sabardi dane saga state ke yong I ko maya gam ila na dap da jing snong komen Habatin Paidbah ki kishap ka sharp plus f Ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya